Flight kam thamai ka Assam Regimental Center ka badan hapo Happy Valley Shillong mentau benai April arajar arpuai ki kerteng jeng ni ki kam ki dei tailor bat gardener lani mali last date lani ka sngi ka bakhado ba phila ban submit ki application kare ha ushpo tarik April arajar arpuai ki kerta badan kam ki dei khat pra do arpasan snam bat ka tulob jeng ki ni ki kam ka dei khat pra hajar shibenai ya kitu ki bakwa ban apply kini ki kam pidon kam ya ki educational qualifications ki balong kumne harum ya ka kam tailor ka balai ka we ka post phaban pendap ya ka class 10 na ka board lane ka institution ka bapau pidon kamru ya ka jingnang ha ka tailoring lane ka jingso jan pidon kamru ya ka experience ha ka kam khai ya ka kam gardener pat lane ka kam mali ka balai ka we ka post phileban pendap ya ka class 10 na ka board lane ka institution ka bapau pidon kamru ya ka jingnang jing start ha ka aka ka bayade ba ka kam try ka pair pat pidairu bandan ya ka experience ha ka kam khai ya kitu ki bakwa ban apply bat ki bayade ba ka jingpan jeng kini ki kam phya ban ne kumne harum pihak ban submit ya ka application ha ka prescribe format ka bala ai ha po ka official notification pat pihak ban submit lang ru ya ki documents ki badan kam syakane ka address ka bala ai hang ni tegini ki documents ki ba pidon kam ban submit lang bat ka application ki lang kumne harum pidon kam ya ka copy jong ka education certificates bat pihak ban self attest hi ka copy jong ka SCAS certificate ka teru pihak ban self attest hi ka experience certificate ru lada pidon pihak ban send bat pihak ban self attest hi di hadian pat ka character certificate ru pidon kam ban send lang bat pihak ban self attest lang kaniru but artli ki self address envelopes ki bahab ban send bat application ka bata daki artli ki postal stamp ki badai santing ka kawai pidon kamru ya ka copy jong ka employment exchange registration card lada pidon pihak ban send kini ki documents barakhoy bat ka application mentapan ngin peit saya ki wei pat ki kam ki balai hapo ke Indian Army hau April arhajar arpoi ki kerteng jong kini ki kam ki longgum ne senior computer operator superintendent store stenographer grade 2 lower division clerk lani LDC Hindi typist, storekeeper, civilian mechanical transport driver, ordinary grade, cook, ordinary grade, painter, skilled, carpenter, skilled, aya lani ward sahayika, housekeeping staff, female safai wali, housekeeping staff lani HKS, laundryman, mess staff, multitasking staff lani MTS, vulcanizer, tailor, skilled, tinsmith, skilled, coppersmith and sheet metal worker, skilled, fireman, fire engine driver, FMT lani fitter mechanical transport, skilled, tradesman mate, leatherman, skilled, turner, skilled, but ka wireless operator mechanic HSW grade 2. Bon kini ki kam ki bapan ya gitu ki bapas class 10 lani class 12 ki donru ki bapan ya gitu ki belapas degree ki educational qualifications ki ba pidon kam ye kini ki kam kilong kumni harum ya ka kam senior computer operator pihak ban pendam ya ka graduation ha ka mathematics lani ka statistics na ka university ka bapau pidon kamru ya ka experience kumba shisnam AA ha ka electronic data processing ya ka kam superintendent store pidon kam ban pendam ya ka graduation na ka university ka bapau pidon kamru bandan ya ke experience hakan jingnang ban penya ya ka dukan ba pidairu banang ban bo jing tho accounts ya ka kam stenographer grade 2 pidai ban pendap ya ka class 12 na kano ka board lani ka institute ka bapa ya ka kam lower division clerk lani LTC pidon kam ban pendap ya ka class 12 na kano ka board ka bapa pidon kamru banang ban type laipusan teliki kintin hapo ka shiminit daga katiin pareng lani laipo teliki kitin hapo kasi minit daga katiin hindi ya ka kam hindi typist pidon kam ban pendap ya ka class 12 na kano ka board ka bapau pidon kamru banang ban type laipusan teliki kintin hapo kasi minit daga katiin pareng lani laipo teliki kintin hapo kasi minit daga katiin hindi
ya ka kam storekeeper pihak ban pendap ya ka class 12 na kano ka board ka ba pau pidon kamru bandan experience haka jingnang bat jing pinyai ya ka dukan pat ban bo jing tho accounts ru ya ka kam civilian mechanical transport driver ordinary grade pidon kam ban pendap ya ka matric na kano ka board ka ba pau pidon kamru bandan ya ka civil driving license jong ki kali ki barit lani ki bahaya pidon kamru banang ban nya bha bat bandon ki jingnang jing start hakikam jingsna kali pidon kamru arsnam experience haka jingnya yaki kali ya ka kam kok lani nongshat pidon kam ban pendap ya ka matric na kano ga board ka bapau pidon kamru ya ka certificate lani ka diploma haka catering but shisnam experience haka kam shatbam ya ka kam painter pidon kam ban pendap ya ka class 10 na kano ga board ka bapau pidon kamru bandan ya ka industrial training institute certificate lani ka ITI certificate haka kam painting ya ka kam carpenter pan lani ka kam mystery pidon kam ban pendap ya ka class 10 na kano ga board ka bapau pidon kamru ya ka ITI certificate haka carpenting lani haka kam mystery lani pila bandai ex serviceman haka ni ka kam ya ka kam aya lani wat sahayika pidai ban pendap ya ka kam matric na kano ga board ka bapau pidon kamru ya ka experience ka basisnam kumbu aya haka hospital lani haka nursing home na kano ka organization lani ka institute ka bapau ya gini ki artli ki kam housekeeping staff ru pidon kam ban pendap ya ka matric na kano ka board ka bapau lani na kano ka institute ka bapau ya gini ki kam laundryman but mess staff ru pidon kam ban pendap ya ka matric na kano ka board ka bapau pidon kamru ya ka hisnam experience kum unong site judge ya ka take ka kam laundryman but ya ka hisnam experience kum waiter lani washer up ya ka ni ka kam mess staff ya ka kam multitasking staff pan lani MTS pidon kam ban pendap ya ka matric na kano ka board ka bapau pidon kamru ya ka hisnam experience kum watchman lani laskar lani gestioner operator lani umali na kano ka organization lani ka institute ya ka kam vulcanizer ru pidon kam ban pendap ya ka matric lani ka class 10 na kano ka board ka bapau lani pila bandai ru ex serviceman hakane ka kam ya ka kam tailor pan pidon kam ban pendap ya ka class 10 na kano ka board ka bapau pidon kam ru ya ka ITI certificate haka kam tailoring na kano ka institute ka bapau lani pila bandai ru ex serviceman jong kani ka kam tailoring ya ka kam tinsmith pan pidon kam ban pendap ya ka class 10 na kano ka board ka bapau pidon kamru ya ka ITI certificate hakani ka kam tinsmith lani ubanang banshna ya kitin na kano ka institute ka bapau lani pila ru bandai ex serviceman hakani ka trade ya kani ka kam coppersmith and sheet metal worker ru pidon kam ban pendap ya ka class 10 na kano ka board ka bapau pidon kamru ya ka ITI certificate hakani ka trade kum coppersmith and sheet metal worker na kano ka institute ka bapau pidon kamru ya ka experience ka basisnam hakani ka kam ya ka kam fireman pan pidai ban pendap ya ka matric na kano ka board ka bapau pidon kamru ban pendap ya ka training haka firefighting na kano ka institute ka bapau pidon kamru ya ka experience lani ka jingnang hakini ki tiar kitar ki ba pendon kam hapo ka fire brigade kum ka fire engine trailer fire pumps bat ka foam branches pidon kamru bandon ka mat ka bakoi ka bakya ban tray kani ka kam lani pila bandai ex serviceman jang kani ka kam fireman ya kani ka fire engine driver ru pidon kam ya ki juhi ki educational qualifications but pidon kam ru license experience haga jingnang banya ya ki kali ki bahaya pidon kamru ya ka driving license ka balaai na ka government pidon kamru ya ka mat ka bakoi ka bakya ban tray ya kani ka kam lani pila bandai ex serviceman jang kani ka kam fire engine driver
ya ka computer mechanical transport lani FMT pidon kam mon pendap ya ka class 10 nakano ka board ka ba pau pidon kam ru ya ka ITI certificate ha kani ka computer mechanical transport nakano ka institute ka ba pau lani phila mande UX serviceman jong kani ka computer mechanical transport ya kani ka tradesman miet ru pidon kam mon pendap ya ka matric nakano ka board ka ba pau lani phila mande UX serviceman jong kani ka tradesman miet ya ka leather worker ru pidon kam mon pendap ya ka class 10 pidon kam ru ya ka ITI certificate ha kani ka leather goods maker nakano ka institute ka papao lani phila ru bande UX serviceman jong kani ka leather worker pidon kam ru arsnam experience ha kani ka ya kani ka turner ru pidon kam mon pendap ya ka class 10 pot pidon kam ya ka ITI ha kani ka turner nakano ka institute ka papao lani phila bande UX serviceman ha kani ka ya ka wireless operator mechanic HSW grade 2 ru pidon kam ya ka ITI ha kani ka but arsnam experience lani phila bande ru UX serviceman ha kani ka mantip shusho ya kini ki kumno ban apply ki but yaki ki badon ban apply kini ki sngewbha pe yaki official notification ki bala ai da ki PDF ha ka description jong kani ka video